Ke jing sok ifi bara ke jing khoblai ifi nagane ke rinsan jing shakri jo ke KUT-APPHIRA pida ke jing daragar jing utrai ha ke do ke jaka ke jing don ke jing oblai kadap ha ke jaka bara don ke jing penem don ke jing pelai don ke jing penkhia don ke jing penkedia ke kendri jo ke jing ban khia na ke jing jongpi wat men de kumne swaban kreni ke khubor ne ke ktien ke jing oblai don preng jo bibiran marwe ke tamang ke kenja ke ling a ke pisah kajing snow rem kajing snow jaburam namar ke ekbala ja ke jim ke jongpi la rai rem ke jim jongpi la kentat ke vi pisngom dan jingkermen sho henry dan ke jingkermen ha ke jim ke jongpi kadan ke jing khot ke jo trai she ke jing kala ke bamot kada ke jing khot jo trai ba pin phai khmat no sho blai hallelujah ke kerdeng jo ke khubor kalong u Khunlangbrot Uba jopthiaw ha ke kitab Jingpynpaw kalong na besan ke khot ke henry ko ongkum ne Bangalai preng kata ke ket bar kita kisau jingthaw ba im bara preng kita men besan yo Khunlangbrot uda yeng kum yo ba la peniap uda dan nyo ki reng bat ki nyo ki khmat ki balong kita ki nyo ki men semu blai ye ki bala phano shaga berthai baro ka kitab Jingpynpaw kare ke jing yo ipaw ga jing yo anes haka dolonong patmas Yaka buram ke jong utra Yesus Kristus kumbaulang. Lai ke jinglong jik hinyo tali ki balang. Lai ke jingja habreng Jingpynpaw lenong kebasaba kebasan kebalong kelenong ki ar tali ki lenong jok jing penkhre. Ike jingja ki ban saja ke perthai. Bagalenong kebasaw kalong basan lai ke khet ke jong ublai. Baru basyong ke khet ubat ike kti. Haka kti jungu. Ike kitab. Hakabam dan mano balaban pelit kata kita. Yohanes sulayam. Bala pentingan Yohanes. Wadiam namaru Khunlangbrot. Shangu belai ula job ban pelit kata kita. Uni Khunlangbrot jong belai. Uni Khunlangbrot ya bala peniap. Henry Wien. Nama ula job ika jinyap. Ula job ika jinyap. Ula mipat u Khunlangbrot ya bala peniap. Henry Wien uri Khunlangbrot ubala jopthiaw hallelujah triumphant lamb udanu Khunlangbrot langknya yu namar kapop janga bajbi namar kapop juga jaban rion uni Khunlangbrot ula job hallelujah ula job bat ula job ruban pelit ikinyo ke Jingpynpaw jong kata ke kitab kabaran hakakti kaman ke jong ublai hallelujah nado ke kitab Genesis hari ke jing lepop jong ubrio kabaram ublai kala kenria Adam barkeim kala persyang ban buri ke jing leran nama baga buram jong ublai kala kenria dagi slading dembur ban shna ban Jankub Janpong ban bori ne kajil era. Ublewi ikene kamla bori satya. Dan preng jubi pilale subun ki pop pi persyang bandara bejot. Niki niam girukom. Ki slading dembur. Ki kedur jong ki niam girukom ke bagi bri ki bori ila de. Hakin niam girukom. Baniada. Naga jing le rai ke jing jaburam. Ki pendet ikiniam girukom. Ki su di slading dembur ban bori na ka jinglek rai ke jingjak boram ka pop. Ki dan ke jaga mani blai. Ha ke jaga pendet ikiniam girukom. Hakiying mani. Oh, ban le reuniam yelade. Reka pop shirenjan. Ka jingleng khot ka jinglek rai ke jingjak boram ka dan. Ublai bi kene. Ushim ke senjam. Seni barat ban penkop penpong. Ban yo isni barat dan kam ban peniap yu ken jamrat. Bat dan kam ban penmi ke senam. Keni ke peni bak khlem ke jing penmi senam dan setia ke jing map ke pop. Ke jing tmu ban suspa yu khon beriyo ke pop ke jing lek rai ke jing jak buram. La peni da ke sni barat. Ke bala penkop penpong. Shwa juga dan kam ban peniap yu barat. Bat ban penmi ke senam. Kesenam ke jong jisu ke bor. Ban sat iki pop.
jong ukun menreo. Ki khun Israel laisin ke shisnami she Jerusalem ban pendep iki katu kan ke jing syakri ha Jerusalem kawai ne ke jing syakri ke jing le niam joki ke jing khoi niam joki ke jing khoi niam ke sngi jong ke jing penyesok ha ke sngi urang ba leng do urung sekeja ke kentang la penyap yu Khunlangbrot jong ke jing kenya lara eka snam ke jaga kentang bakata ke day of atonement but atono ban penyesok eka jebri Israel eka batap no eka pop kalat jongki hang ni rungi kata ka plan juga dik suspa ka jong balai la penpau haga day of atonement haga sngi jong ke jing penyesok la penyesok eka jebri Israel daun yu Khunlangbrot juga jing kenya la penmi ke snam la the haga jaga ke bekentang tam kalem ke jing penmi snam anam dan ke jing ma yaki pop dan gebor ke senam. Haleluya. Ke kitab jung Isaiah alunang basan puar. Lai dingit khot sedin. Isaiah san Paula san pulai. Borok dingit khot. Hangning i. Ia ke gospel ke jung tra Jisu ke jetu ke belingkot. Jisu Kristus kamu langkanya Khunlangbrot betalem jung oblai. Lai khodu paru Isaiah. On sialam syakata ke Jingpynpaw. Balong langknya nama ke pop jika jai benreo juga pertai. Ban beni ke senam. Ban sait ke pop. Ban siuspa ke jai benreo juga pertai. Ika plan juga jik suspa ke jong belai lanang penpau susu. Hau syakri jong belai. Wisaya. Haleluya. Karena ke jing up. Ika juanu Messiah. Haga jabri Israel. Kalau ke jimpen kre ke jing up. Ando Messiah lawan la penpau hau Yohanes ubalong ke sur jong belai keri khalau. Yohanes hari kendu baru Jisu. Haga gospel Yohanes lena menengkong arpu kenai life reo. Wang akhni uni yu Khunlangbrot jong belai. Uba kitno ega pop juga pertai. Yohanes yo ega Jingpynpaw bau ne uri Khunlangbrot jong belai. Uba kitno ega pop. Om tang ega pop jong ke jabir Israel. Hari ke pop jong ke pertai baro. Ki jabir reo juga pertai ke jipelong ke jingkenya ke jing kriam. Hake jakal le niam. Hake kinjang lom. Deki merat. Kini ke dur. Kebatau. Syautra Jisu Kristus Khunlangbrot jong belai. Lalu dana pering copi ke berang pendep ke kenya ke kriam. Sengeno. Kami syau Khunlangbrot jong belai. Ubarang ucara Jisu Kristus. Laknya yu halo ke Jingpynpaw. Namar ke pop jong ke jat benreo. Jong ke pertai barak kentup ke jat benreo. Kasih jongi. Jisu Kristus ulong langknya. Nama ke pop juga jat benreo ke jing. Lapan dep. Baliknya yu halo ke Jingpynpaw. Haleluya. Tang sisin kenya. Haleluya. Haleluya. Kadang ke bor. Haka jingyap ke jong ucara Jisu Kristus Khunlangbrot jong belai. Syakri jong belai Apostle Petrus ka chiti benengkong. Leno benengkong kat pra kanai wong. Om diki ki basep la suspa ifi ni la suspa ifi ka snam ka jong Khunlangbrot jong belai. Uba klem le kan ka pop uba klem top bria. Laknya inu Khunlangbrot jong belai ban penmi ka snam ban suspa. Jesus Kristus di Khunlangbrot jong belai ba klem pop. Uba telem. Mdan jing thọ bria. Mdan jing thọ dak. Mdan pop ayo. Laknya yu Khunlangbrot jong belai. Haleluya halo jong kading pernah. Nama ke pop jong abat jong pi. Haleluya. Kiki ke basngu tenat. Apa dia keren sepang Khunlangbrot jong belai. Uni Khunlangbrot jong belai. Ulai yap kading pernah. La penmi ke senam. Ban siu spa ban penkuy ban periksan ni ki nong pop. Ki bakala ke bemot ki wan show. Kami uni Khunlangbrot jong belai. Yohanes wan rai ke khubor ke rai ke jingkala. Kami behold. Kini ke transitional period. Ke ayam jong ke jingkala. Khliap no ke to ke le niam le kom ke berim. Hakmi uni Khunlangbrot jong belai.
Behold, look. Try ko apin pet no shu khunlangbrot jong balai utra Jesus Christ. Yo bala kenya na marka pop jong phi ba jong a halo ga ding pana. Senge no ka kenya ka kriam. Ngai hunu khunlangbrot jong balai. Ublong lang kenya nakam da jong phi ba jong a. Hallelujah. Layap la tebol mi par udang im. Uyanes ui ke kitab Jingpynpaw. Khunlangbrot yo bala peniap Henry Uyeng. Uyeng. Udah Khunlangbrot bala job ke jingyap ke jingtep ulam mi par udang im hado mentah. Uyanes ui ke kitab Jingpynpaw nombor 1. Ke kitab bam dan menuro bala ban pelit. Khunlangbrot jo bala job ban pelit. Bat habolali ban pelit ke kitab kalau orang ke jing ruai ke Germany ke ong melong badai hok. Ban pelit ke nyau tuli ke Jingpynpaw. Jong ke kitab. Langit begini ke kitab ketika Book of Redemption. Ke kitab jong jing suspa jong Khunlangbrot jong balai om tangi ke jet bendera ke pertai. Ban redeem. Ban suspa no ru ye ke pertai bara ke bai. Nak ke keti jong syaitan. Nak ke jing tim, nak ke jing pot, nak ke jing yap. Hallelujah. Abo Khunlangbrot jong balai ban pelit ke kitab kalau don ke jing money. Melong ubadai ban pelit. Namala peniap yame Khunlangbrot jong balai. Melong ubadai. Hallelujah. Oh long bala kirkhu ke kerdeng ke jong utrai. Khurparar. Kidong. Kaktin bajam ulong ubadai. To Khunlangbrot yo bala peniap. Bani apriang ke bor bagajing kedrai spa bagajing start ke jingla bagajing penamburam bagajing. Bari ke buram bagajing kirkhu. Bari ke jing tha baro ke bedan happening. Hala khendo sibo khendo ke duriau ki baro kita ngalayo snow ki ong hatu basyong ngalo ka cat ba to Khunlangbrot to long bala kerku ka jimpan buram ka bor ka bam juga bagi saw jing tha ba im kaliong amen ka bersongot besan ke hab ban dem ban mani. Hallelujah. Hallelujah. Oh ga khor ga khnai kile rwai ga jura ba thumai ke ong melong ba dei ban sim ga ka kitab ban plit ga ka jimpan dai jongkan na ba lapniap kenya me Khunlangbrot lapniap ya me. Bamila suspa how blade daga snam jome yaki banaki jat banaki thlit bano patlang banaki kenjaban reo Khunlangbrot jubre la suspa om tang yaka jebro khasi yaki jat benre Bengali Meitei Bodo Boro Hajong Ahom Gujarati okay jat benre kibanan India bakalang ke jaga perthai la suspa utra Jesus Christ Khunlangbrot jong blai bat hari mula suspa mela pelong yaki kisi ambek lengdo how blay by kini sensyara ka perthai ulong badai balai na maula suspa ulong badai ban pelit di kita maula suspa ke jepenre ka perthai baro. Hallelujah. Oh ka bas ngobang ban berkhat bah ka kitab Jingpynpaw hado arpu prasien ngilabani i ya ka kerteng jong Khunlangbrot arpu prasien ka kerteng jong Khunlangbrot kadana ka kitab Jingpynpaw. Haka jutang bariam tangkat tu sen. Haka jutang batma haki gospel bagi syuti tang kandiat sen. Hanrai ka kitab Jingpynpaw hado arpo prasen la tho syapang Khunlangbrot jong blai. Kaba peni bo Khunlangbrot jong blai udan ka benta ka khlaba haka plan juga jing suspa haka plan juga jing thulupa ka jong blai. Haka kitab Jingpynpaw arpo prasen la kren wong Khunlangbrot jong blai. Hagi sngi ka khandu na markata. Ka daw Khunlangbrot jong blai udan ka rule ka benta ka klongsan. Hallelujah. Namal ka tamaman sim kan jur. Kiba yoi ka jing itu pau nu Khunlangbrot jong blai. Yo bala peniap ande we yeng Khunlangbrot ba jopthiaw. Hagi sige ba khadu ka kenta ka ba khadu sige ba khadu. Ka tamaman sim kan jur. Syaitan dan penibor. Henry kiban yo jing job yo syaitan. Dei kita kiba lamat. Kiba ito kiba yo i. Yo Khunlangbrot jong balai. Kiba rung sing ka transitional period. Behold, hakmi uni du Khunlangbrot jong balai. Oba kit no ka pop jaga perthai. Kiba wan ka jat ka ding phana utrai. Kala ka bamot kila jam ka snamu Jesus Christ Khunlangbrot jong balai. Kala sat yaki kala la suspa kala pelong ki sebe kiling do ki rung sik ayom ga batmai hakmi Khunlangbrot jong blai pli ki khmat bakani masim blai ko pli khmat bakani masim hi bin rung sik ka ayom pinong kiling do pinong ki sem
hadin pilayo sat hadin ba pilayo sat daga snam ga jong Khunlangbrot jong oblai hallelujah phi ga pilayo sat daga snam Khunlangbrot jong phi ki lingdo manta warshania ashe ki lingdo niam jere ka perthai jiki niam rukam lai dilani kum ki lingdo la pelong ki eme ki lingdo phine sensha lang ba utrai hallelujah o ga bor ga snam Khunlangbrot jong oblai ka jingplet jingmut jo ke kitab Jingpynpaw kam de setia ke jingja jo ke jing khiwen khi klomar ka parthai kam de setia yu marat khlau kam de setia ye kan nuti ka jingplet ke ba khambon jingplet jingmut ke ba khambon kitab Jingpynpaw kam de setia ka nong lik korem kam de setia ka sha marat khlau ka jingplet jingmut ke ba khambon ha ka kitab Jingpynpaw ka de yo Khunlangbrot jong oblai hallelujah udan ye ga benta ga khrau Khunlangbrot jong oblai ka decisive role ka benta ka ba kongsan jo ga jing simrai ke jingja ha ga berthai yang indon ke jere ibnu Khunlangbrot jong oblai hallelujah oh long blacker khoi ke kalteng ke jong utrai long blacker khoi ke kalteng ke jong utrai Jesus Christ oh ublai ka ban Penpaw yo Jesus Christ kom ulong urius mu ba khli do uri Khunlangbrot ubala job no thiaw ke jingyap ubala pendep ke kam uyeng menta ubala job baru uyeng menta Khunlangbrot banai ke jing bisar ha ke perthai ban pen khoi pen wai ye ke por ke par ke jakhlia jabo ke badon ke perthai Khunlangbrot usim ke decisive role ka benta jo ke jing simrai ban pen khoi pen playa ke sniu ke sme ke jing bamman ke jing sniudur jo ke perthai ke bo soitan la pesudur pat kita ki di bahau apo soitan bo soitan penon kam ban pen jot ene ke perthai u Jesus Christ uladep ban suspa on sawan ban simti nu Khunlangbrot jong oblai hallelujah on sawan kumus im ke sim kumus trai ke trai long balaker khui ke karteng ke jong utrai Jesus Christ Khunlangbrot jong oblai oh hallelujah long balaker khui ke karteng ke jong utrai oh ka kitab Jingpynpaw la ai hanga barapi bangin pulia ka nginam jili ur ke kitab Jingpynpaw ban yo ek revolution yo ni Khunlangbrot jong oblai hagalon ga bakharar jong ke kitab Jingpynpaw soitan udon ban mudoi yiki prabanget nadu handai mata udi nong mudoi lam le udi nong yang persya iki banget ke nong bot jong trai ke syakri jong oblai udi nong mudoi unang yang persya unang pensya uyang ban mudoi uyang ban yale persya iki beri jong oblai iki khon jong oblai yiki banget Henry ki banget khon jo oblai ki job yo soitan pitip namar kai kadao Jingpynpaw kalau naga bakhatar karga bisibo ter bangalayo sngau ke tin bajama bareng ba ong mentala wan ja ka Jingpynpaw bagata ga bor bagata ga hima ka jong bagata ga hima ublai jongi bagata ga bor sensar udo Chris jongi na bala shop no arsut yo to nong mudoi ki prabanget jongi nong yang persya nong mudoi nong pensai ki prabanget jongi uba shat mudoi ki akhmat ublai jongi men singi bat men mit uni soitan nakata garam ke jakabreng usai umudoi yo job umudoi yo Joshua khon jo sadak Sakharia lailanam mudoi ke jimbit tinget jong uni Joshua khon jo sadak Henry try wong weng no ke jain ko babet tinget jong ne Joshua penkop ke jain ko baitanat jain ko lengdo usaitan mudoi ye phi ukre open ram ye phi utrai yang beresa akhmat joblai na kamda jong phi pin job ikata ke jimudoi de ba pitip hangno piang hakai gonong rem piang pisa mudoi ba ke jing tolat ke jim biang ke jing bamla ke je syam ke jikedo usaitan ukdeu ki pop baladap jong pi mudoi pimla yang pimla baniat haka jele kes don nong bishar shonga khat udon nong sha mudoi udon mudoi udon ru unong ya sat ubaya sat na kamda unong sha mudoi kidang mudoi usaitan nu mudoi pidei ubasha kibasha mudoi udon nong bishar blai shonga khat u jisuri unong ya sat pin job usaitan
dia ba pitip kanong rim ayu piyang kila job na mai ki yo soitam din namar ka hok jongki mdei namar ka jing smart le jeseng joki mdei namar ka jingla joki henry ki job namar ka snam jong Khunlangbrot hallelujah yang kanong rim joka snam pilong ke baksan nak khmat jong blai pilong ke baksan nak khmat jong perthai dei namar ka snam ka jong Khunlangbrot jong blai kabala sat iki pop jong pi baro henry gila job nama ki u namar ka snam jong Khunlangbrot jong blai pin job usoitan pin job ke penrem pin job ke syakmo doi baro dei ba pi yang ka snam ka jong tribe Jesus Christ u khon jong blai u bala yap syaka pop ba pin yo im ma pi syaka hok hallelujah lapan kesan bi pi yang khmat jong u blai ki ba kesan oh hallelujah udan we bri jong blai aki snem ke ba men shwa udang thia usno pieng soki met komnoru kandit u soitan wan mudo yuki pop ke bola le men shwa oh wong soitan wan ra da liski pop ushim daga ta siam na mi u kawang hang da wong ka snam da jong Jesus ka la sai ki pop jonga medang don shiki pop jonga wan ra shu soitan wan ra biang ka du resin senret biang daga sia wong ka snam Jesus ka la sai soitan na ban pet ba sharem mau ni bri jo bali tip baniang haka nongrim jo ka snam ka jo try ka snam Jesus ka sai ka pen ksan ka na jing job pin job soitan namar ka snam jo Khunlangbrot jo bali kabar pin job yu soitan namar ka ktien ka jing pla jo bi kila job namar ka ktien jo ka jing pla ka confession jong pi ka jing pla jinget bi ya ka ek bi nget pla ya kata nget bat pla la pin nget ka download bo blay la pin pat Jesus ba ya pin pla shin tur bo Jesus try on pen mp ka download ubri nget ungai bani ka hok ka download ubri ungai bani ka hok ka shin tur ka ba pla shin na ni aji pan em pla ka jing pla egi ba pinget ka download pinget ka ktien blay ka download pla ka shin tur Simi ka wailam ju mersing ka ka ktien ju blai gran ne ka ktien ju blai sei ka ka wailam ju ka jing pla ka jong pi try no ablam ro janga ngam kerdo ta ka jing jam salam Jesus la pan khia nga mentam dan jing pen rem shu ye ge ba Christ Jesus Satan dan jing pen rem shu ngala ngai utra Jesus ngalong jing tha ba thamai hallelujah la pen ksan nga la ma ya nga la su spa nga pla ka jing pla ngalong kham khra ki nang job do to bala it nga ngala ba le ke baro do to bala sai bo nga ka jing pla jo ka jing pin job soitan ka snam Jesus Christ pin job soitan ka ktien jo ka jing pla ka jo pi balai pin job soitan de ba pi yang scam ka jing klem shap pi yang so what ka jing ya kila job ru yu soitan mar ba kim shimla it ka jing im jo ki jin hado ka jing ya ka daring faith ka jing ka ba nur ka bam salia sho what ka jing ya kata ka namara jing sha rem sha job jong ni soitan no mudu jong pi ka jing job usal pin job da ka snam Khunlangbrot jong blai pin job da ka tin ka jing plaj be pin job da ka jing slur jong pi da ka jing nod jong pi da ka jing net ka jong pi hado ba pin shep ping su ka jing yam kreu crowd jo ka jing ki hero and heroines of it kreu crowd jo ka jing sherang bagan thai ki job yu soitan namar kim tiang su e ka jing yam ha ka city ki hebrew khatwelo nong la thu ang toi ki ka list jong ki reu khra jo ka jinga ki dana preng jo ki kim sale asu ka jinga Daniel ki prolog ji kim sale ka jab ki job o soitan ma kim ting su ka jinga oh kada ka bor ka snam ka jong tra Jesus Christ o Khunlangbrot jong blai kada ka snam kan sat ki pop jong ki kada ka snam kan preng san ne phi kada ka snam la suspa kada ka snam kan pen janaya phi oh hallelujah snam ka jong try ka bor long bala kar khui ke karteng ke jame ka try oh ni angu ime ka try Jesus oh hallelujah soitan u tienge ka snam ka jong try Jesus Christ u shep tienge ka snam ka jong try Jesus nama ka bor ka snam jong Jesus Christ u Khunlangbrot jong blai ngai kren ka snam ka jong Jesus aga chingem ka jong pi hallelujah ka snam ka jong Jesus ong ka Hebrew ka kren khamba bani ka snam ka jong Abel ka ut keren ka bamor ka or ka snam Jesus ka keren khamba bane ka snam ka jong Abel
Kasnam ka jong Jesus ka ka bor. Oh hallelujah. Try nga ay ngot na kasnam ka jong Jesus Christ. O Khunlangbrot jong obalay. Try. O ngin rong siya ka kitab Jingpynpaw ka ba yo Khunlangbrot jong obalay. Ye ka kitab jong Khunlangbrot jong obalay. Oh hallelujah. Kiban yo rong siya ka Jerusalem ka ba tumay. Oh, kita kibala dan kertenga ke kitab Khunlangbrot jong obalay. Hindi ka register balang. Ngait begitu kibala yo sat de kasnam Khunlangbrot jong obalay. La pringsan la tho ke kerteng ji ha ke kitab jong Khunlangbrot jong obalay. Kinyo rong siya ka Jerusalem ba tumay ka baran hiyar na baning. Kabadi ka nong like korim jo Chris. Oh hallelujah. Hallelujah. Karang ka bor ka snam ka jong utra Jesus Christ. Oh, kapan sait kapan penkot ikipop cubi bara. Hallelujah. Hallelujah. Don kabor bor batrei pela hakasnam Khunlangbrot. Don kabor bor batrei pela hakasnam Kordor Khunlangbrot kan du no lakabor kan du no lakabor kasnam blami na ujisu kan du no lakabor kasnam balasad yanga hallelujah la pelat yanga kasnam balasad yanga hallelujah la tenim yanga oh kadang kabor hakasnam Khunlangbrot jong obalay. Triumphant lamb Khunlangbrot yo bala penyap hendu yeng badan bor wala jab iga jingap jingtap. Hallelujah. Oh unsa pen KUT kasniu ka sme ka pop ka jingbaman unsa wan ka musim utray man sanshare ka portay. Hallelujah. Ngan gar khu yefi agir ga singi daga ga jingar khu tu trying to get khu yefi onda sumar yefi onda ding sanno iga khmat halor jongpi bani trying to lay snay yefi onda kentiu ga khmat halor jongpi baunda airu yefi iga jingsuk ka bapalat iga jing shampang brio baro. Amen. Amen.